Hadin badagi bun snem bag surok kabayat nak senong maulaho syapam latar Haribo distrik. Kabadai sikithan mohti kala syai bat klemdon nong pej nong kami bat bagi pajba ki penon kam ya kene surok kum ka wai ne ki surok ka papaniaso yi ki babun tel ki senong la gadai ka kit ka ba ne galai kawan la ha ka pang ka sitom la ne ka kemen ka ngobha kabala de khenye ka jingjingai ka long tang kum ba phra kilometer ye henry ka jingsniu ka balong syapa palat jong ne surok long ko bah banya de ki bun kilometer rengkat ru bat ka jingsertok habaya lenti Kidkhot jongaseng HNYF Northern Region hakajingilam jongpa Marcus Martin nubri presiden jongaseng hadin bunsin bunwat bagiyo ya kejing ujor halor ketika surok haka sngi baar jonggotayo kata hak arpo khandai trik unailar arjar arpulai kilalit ban pej berjurip ya ketika surok bat labru bagalong bajinjar hadu kata-kata bat la isang sot ban perkhat ya kelet kawan jong pej ba nagane surok kamtam mentah hagane kepor bagane kepor liur Hakane kesngi lai don langru kiwe kidekot jong keseng haka jingi don langru jong kinong ilam senong na ketika than giba kentup yo ba tas dekar ubri orang ba senong jong senong terkang uba Gabriel mensong ubri orang ba senong jong senong maulaho unong ilam niam kabalang Katolik brother Edwin D Souza ubri superior jong ka Christian brother community terkang lembat kiwe Haba ajingkran hadin ketika jing jurip ya ketika surok uba Marcus Martin lembat ketika kinong ilam senong kilaong ba ka jing dawa ban penyo ya ketika surok kalong kepada hok bat ke sorkar ru kadiban pensngap ya ketika jing dawa mat ke jing angnut jong ki pajba unong mikmat angin ka thanyru uri ban simkia kenang bagi pajba kini omat ya ka roy kapar ulong ru ba ke surok la ka dihasor la ne nong kendong kalong ka badon kam hadu kata-kata Ki nong ilam jong seng kilong ru basian kaseng rengkat bat ki nong ilam senong kinselit ban ye kendu yo menteri bedai pej ya ketenat PWD jong jela uba prestun tensong halor kene jeng jong ki pajba ila poi kene senong terkang i padu Matias ila pentip sanga begini ki nong senong ki kendu jeng habi dia bekene surok ke ba la pentri na ru arja kadar kalai ka soh tali se dei ka surok ke belau mang na ka skim PMGSY Tila don kontraktor di baterai hoi la iba katuk ne ki no snong kila yo nong kila yo ikta ka lat berki ban ba habidi ikta karkom ko ba bangkam te pause kumba niu i munta kolong nagaliang ke sarkar kamismla pendep ya ke ba bangkam kata bahasa astang ka rom siang pendep mo te ngi kum kaliang nagaliang juga seng long ba ngiwan ban skap ya ka sur rupai ba ya ka ke ba ki kendu kumba iwe ne ki no mi khmat la ka snong terkang la kren ki don kam sai ka surok ba ki don kam hiro ikata ka lenti ka sengking ka bebet ka biang nomor khantam ki nong kendong piso to i nong kendong kamot bale hi ong nong kendong mar ki jangai se ki jaka ki ba ki le don kam khantam kum ka jaka pule nangta ki jaka sumar ha jaka haka yo ka hat mo kakit ka ba nong kisam sige nama kata pelong kini nong senong ba kin wan akmat pi kum kini nong tok kebor ba show ya kini nong kam pi man pendeploy no ino surok ban ai no kata ka surok rom teji sa kani surok kaya so na do no tinapo moloho ka pengkut pat sya pamata na belum mo kiji sa gedon 5 km tila dak sokar ka pai khmat amar kam kani kabei de ka step project Kena lamang ini laga central scheme. Teso menong ba kam sim singe ya korma dan pengkubuli ya kena kecik tray. Jadi mereka langsung menong laga ngai cuma ya. Ngin selai ban ya kendu yo PWD minister rengkan bat kilo senong. Ane kino ilam senong la menong. Te ban lek pensol pensap ya kacing pensateng. Bantai pendap ya kena ke surok. Kumu lom jong kirang stong jong kene kathai ti nijui he ngindai men peram nomor da peram ya peram du ti gisnam ki ba khamun sua ki kaindo du kita prak na ngai ko ba nong duk ka kana nyu pari la ngi di peram ringin peram rai ngi kentu pat ya ki ba musa bat ki ba muntaro kolong ba nai iben ya ki nusnong ki kita ki nusnong jong kajela lada di hanu kendong lan ya sor apa bahak jengki lamang kamut sumha se ban pendep ya ke ba kidai bunyo apa ti gane kamni bumi da plajo no chinon rei gane kidai buan da ka plajo ka sorkar deng ti kata kadi kecing wan jungi hangne kolong ba
ni la yo ya ka jingu jor lo na ki nong susnong la ki rong ba ki rangsan ki bede ki ba haikmat la ne ki bajuan se kan ka benta kan ki snong ki thau ba ki la yi ya ki jinge ju ki nong susnong happy pe ki jaka le te tang ban ki ko li rum lai oh te indai di mangi berang tak musim kata ka musim ke batang gonong ba ban yo ya ka dukmat ju ki nong susnong kini ki bosong kini ka than hari mar sedang nanti na marsin penuh na molo ho ngilap ba ka surok ka mo tang ban ya to tenin tak hal lo kata kan udem tolong ba ngi sai kata ka jinun kap juki ya u belum kamtam ude u surok sno mo te nang liang chelo f shika ngi pulong tang ka jingwan jurup ndrai ban le ngi ma ndrai ba le ya ka bodeng kam kede kti jong sokar te nang liang junga ngan sim jing klip bo ngan sim khai kan ne ban le kendu ya u piludim ni sta la ban dei ha no por ngin sap tep ban ngi sale ki jing tho ko dai te ngai scam ba ki no mikmat kam tam kum u ba mikmat babat ya ka shuki kum u piludim minister ban pro par dam kentai hiro ya kan ne ngi scam hi nomar ha ba usim ya ka kam u dei ban pendep ela ka kam kata hai dei ka benta ka ba nikum kita ki nong put ki nong tam ki nong sel ki nong roi la bunong haba ngidon ni ki musim ha kanono haba pangut ni kanut lagi sur sha pan pensko sha upai ba pai lang le sila bunong tham he ka sel ko sian chung pai ba ka sel ko sian jong nong snong ha ka jinge ka bai ki ndo na ka pot ka por le mangi hiro ban le ra ya ka khobor sha ki minister le ne sha ki no mikma chung chala pai ba nang snong jingi jong kini gelai tli snong kata ka maul ho terkhang bar kapamata kilamat jinge shisha da ki phau snem tengah so ban simi kene kalan ban karpan ikane ka sarkar ka ba menta bagari ban siang rong do mardor yo nusrong namar ba kumbani thu ipi ba kane ka de snong ka ba la alat spa snem kane ka snong terkhang namar ba kane ka de snong ha ka ba ka balang katholik apori boy kila along kristan ningkong na ka balang katholik ban ba kane ka snong kala penmi ru ru krau jong kari ka si chungi kata ka di padarsi ting so si berang bakat ka snong jong tau ru krau jong ka balang katholik lene jong kari ka si chungi ba kan sya ibin kumne ting so ban karpan ikane ka sarkar ka ba menta ban karpar ru yau emle jungi ba menta mo ba Charles Margar un le karpon syak sarkar khang ba ka sarkar ka di ban siang rong no hai gini giski namar kumbalong hi menta namar ba pai ba nang snong jungi ke mat sibun ke jinge namar ngitip hi bo surok de bulum jong ka ya kon te ngatrai na kalyang ka SNF pila hi kat no ka jing so san jing pai ba nang snong jungi ba pye lenti namol ho shadu terkhang mar kana tam le na terkhang sha pamlata te na kalyang ga jonga kum unong snong jong ka nang snong yeso pun karpan ek sarkar ba ka de ban le kham kloi namar ba ka snong ka bala palat ek spa snem mo dalor kata kam de tang ka we ke snong ba penun kami nu surok henry hadu lai tili gisnong penun kam barang ta unu surok lada ka sarkar kisim khia ula ban mi ru sidu spo snong umtrai te ude surok ba kongsan ba na ka bentai pai ba nok sing snong jungi la kalong haka kit ka ba la ne la kalong haka no ka no korkom te na kaliang junga ku munok sing snong jong ka snong ka so ban karpan ek sarkar ka ba menta ban karpar yu emble ba kidei ban le no ya ka benta ka bakong sane kata ka di basiang rong yo nusrong ngaleng junga kumbu romba snong junga snong mono agni ka por ngasneu yang ban kren ane ban yeto agri bat kane ka surok snong namolo sadu so terkhang ka ka ba ngai i ajing sya ngaleng junga ngam dade uba kham chang na de uba koi sa ki benta ki ba ka sarkar ne ki kontrak kitre hare ngai i ku mono snong ne ku romba snong bandang su tre menta kinjet snem Habade bat kecing jong kini kinong snong kiba song wasa hakane kadong bat kathan ke jungi ba ladang ini jor ya kipor ki pamensua kalaya per kendian habade bat ke pamenta mar mensua ladang i ken habade bat ke surok ngi i ba mensua kampat don ke ir emongne long kanong surok kendeu kumto da la subut lada ka slap ka brem long impoi se se banyai teng haba ki nongpang gidon
ngimla benlek po hospital te hadin bala pentre nak liang ka sarkar bede ben suruk jung PMJSY scheme te kendian kaladon ka jing ka komle pemuan kal kamsuk handai ka ka bangi nak liang jungi kumgi rang ba snong ngi kwa menta kalong ba ngi kerpat sarkar mal lada long ka bala makin sabhaya ka ban penkala nak ne ka badan menta sya ka wipat ka benta kata kalong hawde ngi kwa nak liang jungi ba kanong be kasuk rong kata kare kijing kwa na leng jungi marngi siam kijing agde bamta lagum kumno mentala kumba si pos ne me kala yaj kane kasurok long yi ba kala sedang du lane kala sedang jot hane tai ki kali umlong banyai temen kane tingkat singi ngai ba kala don ngaleng kasno khang ki la sedang ban repair lane ban marmut mulmala andre kato kampat biang te ngaleng junga kumur masno ngasakiru habri bat kile kisnong diba dai hapok area bat kathan kadong kajungi ni baki sem jingjar richa adu kata kamtam lele habri bat kine kiba ki longkemi kiba armet banya iso sha ki hospital ni sem long ka simpor nane ka kta si cha ki ma kumno ni poi khamkloi namar banya state ngimla te dai halor kata gnurim na ka boborom sa sarkar la dalom ka bala sumhai ka ban simkhai ban pensuk nang mata jungi ki nong snong ki pesong masa sakne kadong berkathan tena kaleng junga kumur ba snong ngase utang kita tin ngase kurpa ka soka pa pinsong ba panirap nang mata jungi kom skitrisno jong kasno terkhang aga keten jong kasno terkhang jungi te nga pantau ka bede mat ulu suruk ubang jong kanika PMY schemes kaba ire da duda makalho tu pamatar kaba pra kilometer balik mentahi te ni da kalang ginong susnong isam takajing kaba bun bah habide ba kini ki surok dadu usnam ubala sedang bantri ya kenika surong nomor ladan kita kijing thut aga jelek kijing wan jangi ngen mare sano banwat ya kita ki jaka ki bakham biang ban mare ki nongpang ki ba chetom ki ba janjar agale kawan ke jungi te kalian junga kom skitrisna terkhang akan pau kan kapor kalong bagi sen ka jungi sisa namanta jungi uduk usuk jung ni uta orang li suki na menta ka surok ka ba ngula ban yo ta ka biang te nak mentaka junga ngaku ahi ban ong ngan kerpat sa departemen jongga PWD bakin sabhaban yarap nak mentaka jungi lai bangin pelat ta kajing denjar ka sitom ka bangin ya gendiang haman kipor ni dagaliang ka snong kumat pawa kmat jongka sarkar ba yedon kata ka jing yarap dak mentaka jingit kli jongka snong kendian habede bat kini kejule bah kendiat dan ketegi bom lagi kali bantur saki snong jungi na banlek saki jaka ke ba nyaha bade banlek sayo sahat ne bade batka jingai lenti jungi hagi babun menta hakan garut te ada kalang sungang ka kerpan bakin sabha ban perkhan namar ulo surong ngulati ba gade ka pian je suai nadu muswa nadu gi paru derfang ba ke derfang pli long langar atu menta henrei ni da kalang jong ba derfang ya ku play ya kata namar lesa kidon ga da kadau ka ba ki kedon kata ka mensem ka ban yarap namun ta jungi usuk uduk urni suki ban periyo ini yakni schemes. De Souza been residing in Umtarkang for the last 2 years or so. The brothers have been here in this mission for 5 years or plus. I speak on behalf of the people here who endure a lot of hardships because of no proper road. We are involved in 3 villages of Maulaho, Pamlatar and Umtarkang, and we need to travel a lot to these villages in order to work for the people. We are also involved in the schools, but not having a good road has made our mission very difficult, especially for the people, the women and the children, who when they have to visit the hospitals, things have been very, very difficult for them. So just as the people have requested that the concerned authorities
come here, visit the place, and see the hardships of the people, and they may give in to the request of the people and work on having a good road so that people have less difficulty in order to receive the required places for either for the schooling or for the necessary health facilities. So I, on behalf of the people here, request the concerned authorities to look into the matter and quickly give in to perhaps their request of needing a good road from Maulaho to Pamlatar.